Habashim kia kijing keblai kendo di kartu kat ni kilong yang bedok apok kasnong samlem henne kasngi kakat pratrik ujiliu ki he nong ilam kasengkasi student union Riboy district kilale kasnong samlem nakabanta banno senyang di marbam sakate kasnong kabadeiru kowe na kasnong Riboy kabalami khubor halor kajingdon uwe uparat ublayo ukunyang jimpang covid-19 hakate kajing linyo senyang la sakhi de kajingdon langru usamla Ferdinand Kharkamni presiden ka KSU Riboy district nang tahu ba lambok rembai general secretary lambat ki wede ki nong lambat ki khot kaseng KSU Andrei di bor baret lembaga jinya baik barok ki para khot jong KSU ko ri hoi ila ban ai ni jingai baret kam tame ko jino kam kerki kum kane kapor kaba kitu kisi la pentip ya kasnong samlem bat kumju sinong ba marjan kum kata ka containment zone Rei dan bok bau blay nong bu nong thau udang kerku nado pasdang do menta ne ba udang plat yangi nau ne uklam jipang covid-19 te ngam dabun ki banong rei ngaso banong pat ya ka ban ai ku blay ya pi kenong ilam snong hilala ban penbek penti ya kam snong jopi kam tame ikini kisni ke ba adu kata ban penbek lembar ba undon staff science lemba ka derbasnong lemba jungi samla Tremon Sobha bangila ban ya penbek lane le kumno ban penja ini nyang Jepang henrei kabolong ka ba sotenat pat haden ka jing ya ud ka jongpi lemba jong kini ki perlok lat patai kubor mayu lemba ka ba CCTV menden so banai kublai ya u Honorable Health Minister jongka Sarkar Jongi bolon mi brand sinek snong jopi banai mensim lang ngamtip ka long gumno ka meeting in reng so banai kublayu kinong kitam jongka district ni Barokwe ki blon phai pat sha ka snong jopi la ka long ka ba jiwan ka juki ka ba hadin kami kita ka report ka ba bakala jong iparat ibrang don mentah hangte po hospital robot tengah so banong ba kani borok kajing penbek kalong kum sibanta kajing kajongi teng ni layak kalenti ka ba suk henrei ni poi ka khep ka ba ni jenjar